Ngin rah ïa ki kti ki jong ngi sha U Trai ha kane ka por. Ngin shu rah ïa ki kti ki jong ngi sha U Trai kum ka dak jong ka jingaiti lut. Kum ka dak jong ka jingaiti lut, nga kwah phin shu rah ïa ki kti. Pynbud hadien jong nga ïa kane ka jingduwai. O Trai Jisu, nga ainguh ïa me ba me wan sha kane ka pyrthei ban ïap na ka bynta jong nga. Me long u Khun langbrot jong U Blei uba kit noh ïa ka pop jong ka pyrthei. Trai, ha kane ka sngi nga ïohsngew ïa ka ktien jong me bad nga ngeit kein Trai ba me long U Trai jong nga uba ïeit ïa nga da ka jingïeit kaba bymjukut. Me la ai lut ïa la ka jong ka jingim. Me la shah lut ïa ki jingeh baroh. Me la pynjaw ïa ka snam ban sait ïa ka pop jong nga, ban pyllait ïa nga na ka jingïap, ban pyllait ïa nga na dujok, ban pyllait ïa nga na ka bor ksuid bor khrei, ban pyllait ïa nga na ka jingdum, ban pyllait ïa nga na ka jingpang ka jingkhrew, ban pyllait ïa nga na ka jingtim, ban pyllait ïa nga na kano kano kaba sliew. Bad naduh mynta ka sngi ïa ka kyrteng ka jong nga men thoh ha ka kitab jong ka jingim. Bad mynta ka sngi ko Trai, nga plie ïa ka jong ka dohnud. Nga pdiang ïa me Jisu ha ka dohnud jong nga. Nga dang ngeit kein Trai ba me long U Blei jong nga uba la ïap, uba la mih pat, bad uban sa wan pat sa shisien. Me wan ban bah ïa ki pop jong nga, ïa ki jingkhuslai jong nga, ïa ki jingeh jong nga, wat ïa ki jingpang jong nga. Bad nga dang ngeit naduh mynta ka sngi me pynlong ïa ngi ki khun ki jong me, ki jingthaw kiba thymmai. Ngin shakri ïa me Trai. Ngin ym burom ïano ïano, hynrei tang ïa me naduh kane ka sngi. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Haleluya. To ngin ïa nang ïa duwai sa shisien. Nga kwah ngan ïohsngew ka sur kaba jong. Haleluya. Ko Pa, nga duwai ïa Blei ïa ka bor ka jong U Mynsiem Bakhuid. Nga duwai ïa ka jingktah kaba shisha ka jong me. Sa ban duwai, sa ban duwai, sa ban duwai. Trai, men pynlong ïa ki khun ka jong me kin ïohmad ïa ka bor ka jong me naduh mynta ka miet. Haleluya. Oh yes, Trai, nga pyllait noh ïa ka jingktah ka jong me. Ïa kine ki shnong ka thaw men kyrkhu. Ïa kine ki nongïalam seng kiba marjan men pyllait. Ka don ka bor jong ka jingpyllait ka jong me. Ka don ka kam ba mynta ka miet. Ka kam ba jong ka jingpynim kaba khraw na kaba khraw na. Na ka shnong ka Trai. Haleluya. Kaba nga ïeng ïa Blei na ka dohnud jong nga. Haleluya. Trai, nga ai lut sha me ka burom. Nga ngeit kein Trai kane ka miet ka mynsiem jong me. Uba ïatrei lang bad ka ktien ka jong me ban pynkynmaw, ban pynkhaphang, ban pynkylla, ban pyllait, ban pynïap, ban leh lut ïa kiei kiei. Nga ïehnoh ha ka jingtrei ka jong U Mynsiem Bakhuid. Haleluya. Oh yes. Trai, nga pyllait noh ïa kane ka jingpynsleh. Trai, men pynbaptis ïa ki da U Mynsiem Bakhuid. Men dap ïa ki da ka bor ka jong me Trai. Ba kin ym phai dien sha me, kin ïeng bad me, kin shakri ïa me. Ïa ka burom Blei ka jong me. Haleluya. Long ba la kyntu, long ba la kyrkhu ko Trai ka ktien ka jong me. Long ba la kyntu ko Trai. Haleluya. Ha kane ka jaka Blei nga la pynbna ko Trai ka khubor jong ka jingpynim. Nga la kren shaphang ka snam, shaphang ka jingïap ka jong me. Bad nga ngeit A Blei men pynlong ïa ki khun ki jong me naduh mynta ka sngi. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya. Don hapdeng jong phi ha kane ka por phi wan nangne. Hapdeng jong ka jingleh jong ka jingim naduh mynta ka miet phim long shuh marwei. Phi don bad U Jisu Khrist. Phi don ha ka dohnud jong phi ïa U Trai. Un ïalam ïa phi, un leh kiei kiei kiba khraw. Tang kawei kwah na phi ba phin shakri bha ïa U Trai. Bad ha kane ka por ngan duwai. Sngap ba. Kaba nga kwah ngan duwai kane ka por sa kawei pat ka dei ka jingpynkhiah ïa ka met jong phi. Lada don hapdeng jong phi, na phi wan na kaba ka jingpang, shu rah ïa ka kti ngan duwai. Namar la sympat ïa U Trai, la bom la tied ïa u, la pynwet ïa ka met jong u. Ym dei satia ba nga don bor, hynrei ka jingjngem snam jong U Jisu ka don bor ban pynkhiah. Haleluya. Ka don ban pynngeit, ba U Blei un pynkhiah ïa phi mynta ka miet. Tang ngin ïa duwai lang ha kane ka por. Ko Pa, katba ngi dang knieh la ki kti, nga ruh nga rah la ki kti sha me. Trai, A Blei, nga da duwai ba kaei kaba me ong na ka ktien ka jong me, ba men pynskhem ïa ka ktien ka jong me da ki kam. Trai, nga kren ïa ka jingkhiah ha ka met jong ki. Nga kren ïa ka jingkhiah ha ka met jong ki. Kato ka jingbam ka khlieh, ka shkor, ka khmat, ka khmat, ka shyntur, ka ryndang, ka shadem, ka bynta jong ka khmat met ka shkor. A Blei, ka shyieng, ka sharum, ka jam, ki kti baroh shi ryndang. Ka jingpang ha ka met, ka jingpang ha ka snam, ka jingpang ka para snieh, ka jingpang ka para blei. Nga beh na ka met jong ki, nga kren ïa ka jingkhiah. Pdiang ïa ka jingkhiah, pdiang, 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 pdiang. Yes. Hallelujah. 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 Trai, ïa ka met, A Blei, nga da duwai. Nga pynlait ïa ka jingktah ka jong me, men pynkhiah. Men leh ka kam ba ngin ïohi ïa ka burom Blei ka jong me. Ka naduh ïa ka met, kan don kaei kaei kaba bha. Kan don kaei kaei kaba khraw. Kan don kaei kaei kaba phylla. Kan don kaei kaei kaba dap da ka burom ka jong me. Kan don kaei kaei kaba thymmai ïa ka shnong. Hallelujah. Trai, nga duwai, A Blei, ïa ka shnong ka jong me. Nga duwai naduh ki khynnah rit, haduh ki samla, kynthei shynrang, ki rangbah, ki longkmie longkpa, ki tymmen ki khrong. Trai, ki shnong, ki balang, ki niam baroh, A Blei. Nga duwai ko Pa ba U Mynsiem jong me un ïoh jaka ïa ka bynta, A Blei. Hallelujah, hallelujah. Trai, nga ngeit, A Blei, men ïoh burom. Men ïoh burom. Nga kwah phin pdiang ïa ka jingkhiah ha kane ka por. Pdiang, pdiang, pdiang ïa ka jingkhiah, pdiang, O Trai. Hallelujah. Nga pynlait ïa ka jingpynsleh ka jong ka jingpynkhiah ka jong me, ko Trai. Kan hiar ha kane ka jaka, nga duwai men thaw thymmai. Na pdeng jong ki, ko Pa, kiba ngop ha kiei kiei ki bym dei. Trai, kane ka miet men dkhat noh ïa kane baroh da ka jingjop ka jong me, ka snam, ka jingmihpat ka jong me. Nga kren, ko Pa, ïa ka jingpynim na ka miet, nga kren ïa ka jingpynlait, nga kren ïa ka bor jong ka jingktah ka jong me, ko Trai. A Blei, ngi ai lut sha me ka burom. Ngi ai lut sha me ka burom.